megalayapost.news. Tang hadin arsngi gajing syarabor uwe uhbred bedang kedai snem karta na kasnong ber kablawan ra gajing ting jing sire ke babun ki mar khap snong hinden ka jenmet ha kapon riu bujai na kaliang jong ki katto kat ne girang ba jong snong tiang maurong rut kilalap badon ki briu ki bom itu bat ba umdei ki briu snong basyang bat sowain ha kawe ka jaka khlau bak bakham dunaying bat ki ba isan kmat bale se ki dei ki rusneu na kaliang ki ne ki briu snong ki balai i ki ne ki briu bat ki bala persang banyak keren ki bat kli ya ka sa henrei uwe ula kanti no shakawi ka khlau bat lap stang ki den ba ki rung shakte khlau wat la na kaliang ki brusnong kila persang ban perta briu bat be ki henrei namar balas dang dum bayo don shu ki bari kim shilashu bantur shakman bat kila shu ap hadu bandawan ki brusnong na kaliang ki ne ki brusnong ki blalap ya kite ki briu kila persang banwat ya kite ki suba rusneu bat kim lap din satya ya kite ki briu na kadaw ka jingrben ka khlau kum ban pentip ka snong ber bat ka snong tiang ka jangai kumba ar kilometer halor tangmari yo jing tip halor ka jingdon jong kite ki briu kilihar mardor ban pelong ya ka jing toket bat ban lap ksai ya kite ki briu bat ha ka jo ka por kila buru da ka jing kerpat ya ki briu snong barok kawai baki dei ban pentip mardor lada don kino ki briu ki bom itu lani ki briu ki bapla kini ki longru kat kum ka jing ekren bat pentip daw rong wa snong ka snong rtiang uba rap lang marsyang rengkat ki bor snong bat ki BDP bat ru bat ki pulit ki larai ru ban pelong da ka set operation sya ki benta jong kite ki klau krang ban lap ya kite ki suba rusneu ni na kaliang snong nin janmet te la phon mi ru rong ba hani kap janmet por ban riu beji riu seng ei te uang badon brio hane po snong tiang ni saklau jan yeng jong tau rong ba te namar kuntahi ni na kaliang snong ni le hiban yawan kloi mo chene mar balwa e thu badon brio mo te hendrei dala poi mengi chene kumbasan ngut rungut te ngi la pha hiban le chate shakmat ro namar ba yo brio di la don da kali temo kila yang kali shawai te kin wan do brio sudah sini po badon yeng te hendrei tang kuntahi ngi la poi hene po jaka bau don do brio te nangi la yawat la ya katu kat nepor ndai ingi mlap te ngi la kli bhai to brio ro wong bala pet station room ngi la wat ngi sulap tang serwet ndai lap hi jaka bau slip doang te kumta hi te mdon ni namar em ngala kli to balap ro wong em itu ta namar ba ka por klamit tem itu su ndai pet bet kumta hi tem itu hi to brio mtip hi bara tiar namra ro pet kumta ta ba ladu ka tu ka si ono balak slem mo si baja hate hanong ra tengi kum kaliang snong ngila yo i gitu media bala plak we gilong kinong snong tengi la penpana he pok snong ngila ong hi ya da kino ki kun red mo ngi haban usiar namar ba tini ki jing sneo hane ka dong ka thain jongi kala nang roi ting kwa hi ba na kaliang jongi kinong snong ngi kwa hi ba kino ki long kmi ki long pa ki hab hi ban usiar lagi jong ki kun ki ti manang khnang ba kini ki jing long kini ki brio ken lait te da kane ki jing mat ki jing susi namar kum balang yo i kum menta shisngi men shisngi habir mo plaja kam to te dangi ki nong yalam sinong hi ngim pen la hi ban pen bana si giwe ginong song sinong ro te long yo ki ngat lem ha ga ju ka thup te long i kwa hi ba kini ki than maurong rut jongi mo nadu ngane sedu stay khnang ba ki la ban sumari khon ti te hab hi ban usiar mo yo khnang ba kini ki ei bro kin long ki ba baik berarti sa khnang ban laj yin ngono ki jing susi namar la da ngim ngi ki nong snong ngim la hi ban pen i ya kita ki rukum penya ik sinong thau te long la da ja ngono long kata mat yong yo no mo teng ki ba shmat kim tip re ngi ba shane ki ba shiden ngim tip ba shmat pa ngi la dep shem te kum habir har tiang men met mo te ngi la wat hi tur mlap te long ki sumaham lem ki giwe ki nong snong ba ki usiar lang ki kun ti laj ba yo kum gini ki jaj benrio ki ba kwa ban kidnap iki kelung kena mo tangkum tahi mo disebut megalayapost.news.